ya borok sebab bahaya kini ngam kena ya borok nela sedang don ki bor senang menta ki belas sedang mi ban kanglat yangi bangin pelong meeting ban pensai pajba ya kasan hima sima ban pensngutu yu pajba ki don ki senang ki mamai jimbit don ki senang ki bangim sa asu ban pelong public meeting ring anoi pi kata kalong bean kalong persya ya riti sinsha ka Election Commission kan generalai award ya ka VPP bakala ban pinki yu pajba nong song snong baun mi na laki yung gisam balik tebut gila de benyo award hendai gini ki dor bar snong katu kani ki persyang ban ong ngem ai ka seng kan sa sim ki ai kani lada don kam bangin hapan ai da ka kis ngin hapan le tinge namar kata kam de ka kam balai kita ki snong kin khangla yu pajba ban yo snow ya ka jing pensai Aila dia baru kiseng sain perthai ki bakwa banon pensai haga bukut ka syong upai ba yan urai dainam daine ka syong upai ba yan urai ka syong upai ba yan usnap yan kentat balai pin khanglat namar ki snow thu ki da ting yo ba ki rung ki nangam jong ka voice of the people party o kin pensai upai ba unsai kedar bat haba usai kedar un snow thu kai ki budon kampanle Abang keleng ngayu isai daki kmat ba uniu pat ba uba jit yangi haka MP election uklem jit tang nakabanta ka MP election ula dep jit lupa hadu arpu pra balai ngong kumta pila banong kau tahu pa arden balai ngong jit tang arpu pra balai ngong hadu lai pra nomor uni upat ba ubala sya'ilam bakla Uni upai ba ubam sutu elaga jongga bor. Uni upai ba ubam sutu elaga taka dor jongga bot. Uni upai ba ubam sutu bahasa pangga election. Minta lingba ka jing pinsai ka jing hikai ka jing ulalong upai ba ubas start. Ula sutu pleng kani ka sinchar ka khara. Pleng kani ka sandur ka jong play. Kumbangi julait ban pinsai keleng. Ngiong kumno. Kinong song snong nong ba ang ni. Kat ni upat ba pimla banlek da upat ba syakitna trekam jongga sorkar upat ba jongga snong nong ba umla banlek da upat ba bani pan na PHE ban pan surok na PWD ban pan like na MECL ban pan jingada na police department na kata kata la sandur bagandan ka dorbar kani ka dorbar snong lani ka dorbar hima ka dorbar ka lum kalang ka dorbar snong ka lum kalang bangin jit ikin nong yalam nagasnong kiban lechi kitna trekam juga sorkar kiban pintelun iki kam juga sorkar ni yo yurang ba snong ni yo yu secretary snong ni yo ika committee snong ni pinkut bor haki bakin lech ban ai jingtho sikitna trekam juga sorkar harangkat ka mohor bala pinkut bor daga dor bar snong kata kadai ka tmei juga sinshar ka khadar ka bo blei ubu bek bagan don hapreng jungi ya kata ka bor ka sorkar kamla angni ban siwan ban keren yu pat ba snong iki jingdon kam juga sorkar kan hapa ni kenduk ya ka bor jong snong bala pinkuk bor da ka dor bar snong bat kata ka yahat ke jingetrei upat ba umla balik daladi hapo district council upat ba umla balik daladi hapo assembly leni sipo parliament dena kata kadang ni GU MDC ni GU MLA bu MP bakin let segini ki dor bar bania sat ya ki jinge katkum ka kendon bala pinkuk haki lakalong ha ka district council lakalong ha assembly lakalong ha parliament ban lek ban ya sat ban on ra ki jiminto la nagamta kani ka snong ban namta kani ka constituency ban la jit ye kini tang nagamta santli ki snem hapo kini ki santli ki snem kita ki shakri lakilong ki MDC MLA MP ki ban ai ki jing shakri ka bo pat ba unda hun lani unda snow hun ye kata ka jing shakri